Christmas Batman, the Christmas pasok the Christmas Batman, miray bati Shakman. The Christmas pasok, the Christmas pasok the Christmas Batman, the Christmas pasok the Christmas Batman, the Christmas pasok the Christmas Batman, miray bati Shakman. Hakmi yaw nang prem jangi. Miyaw nong perjong ilaka, miyaw nong perjong ilaka, miyaw nong perjong ilaka, asyik oten lehem. Syaka birthday yang ilit berna, syaka birthday yang ilit berna, syaka birthday in my hosana, syaka birthday in my hallelujah. You Jesus Christ, laka yaro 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 try yaro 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 Kaburam ya ublay, kaburam ya ublay, bade hok banyon, buram bacing ya ro. Kaburam ya ublay, kaburam ya ublay, kaburam ya ublay, bade hok banyon, buram bacing ya ro. Baku try, jangki try, baku try, jangki try. Buram bacing ya ro, buram bacing ya ro. Tang sya utogin ai, tang sya utogin ai. Ulang uskim kiskim, ulang uskim kiskim. Baku try, jangki try, baku try, jangki try. Buram bacing ya ro, tang sya utogin ai. Ulang uskim. Lokus in kiskin, anu try jangki try, run bajing ya ro, syau tu kita. Hakani kapor, nasruban penkan maulang yapi baro, kani gade kasngi ublay ke bakerpang naki bakerpang tam. Bat ngimpat jiyo ya kasngi Christmas laslam. Banya tengko lang rengkat bat kasngi utrai. Kabangin yo ban syakri yo blay hakani kasngi baro jisngi. Yakani kapor nakabantang ipdiang sengopha yapi kilong pa kilong kemi ki samla bat ki heb berit baro ki balawan ban syakri lang yo utrai hakani kas step kasngi kabangi ban kenma ya kajing walang breu kajong Jisu syakani ke perthai pihakani ke por am tamang pediang na ai kublai Christmas kabasuk kebakemen yapi baro nadu kilong pa kilong kemi ki samla bat ki heb barit baro to utrai Jisu unang penem jongi upalwanong breu syakani ke perthai onde yo ban karku yengi kani ke por habang yo ban mani ban syakri yau Jisu nang penem ubalakha haka donut jonga jongpi tiga ni kapor ngiri ban petang ke jing syakri jongi daka bangir wai ke basispa kat nriu ka jing wai ke basispa kat nriu ka bayatu yau Chris nang penem lakha meet godor meet bakoi
daka jing shai na bneng gatut bapala la wana pertei thai soti la kha khunu blai hadara hasem kulai jing shai bneng la pranai med bakhoi ngakan ma khon jong blai la wan mi pa jing shai pranai bat buram bneng ka ting shan jing ai bneng balakha nong panem balakha nong panem kani kani ka kupor sipang ka jing kha yo jisu mau i kamit ka badum kamit ka bakriat yau jisu kam ta kapor wala wan shekani ka perthai tongin yang langin ruai de ka donut ka bakamen palai jimot ik kan tian yo ka jing ruai kalong ka kupor yang ai pi habang ruai ik ka ka jing ruai adin bala ruai ik ka jing ruai nga soban khot i ba Berkeley maulong in yo ban puli ni ka tin ka jong blai ban ban pen kan tang ya ka ka jing shekri ha ka jing ruai in yer ruai de ka ba jeng lang ha ka ka por Kabaning kong hai kublay Christmas kabasok kabakamen yapi baro batmjuru usnam thmai ubadap jingkerku swabang yoban puli na katin kajong showing yoban duai ngin puli na katin kajong play markata utrai hi un ai kadak yapi hakmi ka theisoti kan pon khun kan kharu yo khun on khotru yo ka kateng jong Emmanuel Matthias kalanang baning kong git khot ka ba phu we do phu lai kan kharu yo khun men khot ru ya ka kateng jong u jisu nabaon pen em ya laki breu naki pop jongki la le ya kani baro te bakumta an pen dep ya kata balong utrai do nong itu lupa udong hakmi kata ka theisoti kan pun khun kan kharu yo khun bat kinya khot ya ka kateng jong u Emmanuel hak habalong kabalabatay ublay lembat ngi
Now Isaiah kalenong kabakhinday kadakot kabahan riyo. Namarhangi lakhayaw kun la ayaw kun hangi ti kajing sensyar kan long hakiterpeng jung u bar on khot ya kakateng jung u bapla u nongsla u blay bakraw bor u pabam jukut us em kajing suk kalatial kanong kabasaw kadakot kabasaw wat kabasan Henry habalaja kaya kababiang ublay ulapa ilaw kun yaw balakha na kabriw yaw balakha po kahukum knang mo nyo sius pa no ya kita kibahapo kahukum bangin nyo pediang ya kajing tingkun kam apostol klinong basaw kadakot kabakhat ar bat dan kajing pinim hanu haway pat Naba dan ka waypat ka kerteng hapo ka beneng ya ka balay hapdeng ki briw da ka baday bon pen im yang i ka Philippi ko sitiu pol si Philippi ka nong ka baar ka khot ka bakhinday hadu ka bakhat way naba kumta te u blay ula ka tiu ila ya u bar ula ai u ya ka ka kerteng ka bahlor ka kerteng baro bahaka ka kerteng u Jesus ki ka khosi baro kanyo dem krum ki jong ki bahaka bedeng bat ki jong ki baka khendo bat ki jong ki baha po ka khendo ken bat ba utlet baro unyo plashna bau Jesus Christ long utrai ya ka bat pendan borom yau blay ubau pa Yonis kalenong balay kadukot ka bakhan riyo hadukat prawang nabau blay ula it kata ya ka portay kat bau lai tino ilaw kun balakha marway bau ru ubang nget hu onam jotshu henry unyo ya ka jing embam jukut na bau blay simla pha ilaw kun sakapatay bawon pen rem ya kapatay henry bon pen ya kapatay de u taw banget hu onom pen rem henry taw banget ula rem lupa nabam simla nget hakakateng ukon ublay balakha marway ublay unyo ban kerku yakaktin ka jo ngin pendem hakajing duway blay bakraw bor blay badap blay boys day blay badak kajing it kajong me blay badan hakabneng bat ka kindo badap hakibenta baro ublay ubayayne ublay bam jukla ublay bo shisha bagyo ban shakri yame ublay bakata ka jig ublay ka jome kabamila it hadu kata yang i ki breu ki bala jot bat ki breu ki bala rem ni aingu namar ka jing wan ka jome hakani ka ni hak bagyo ban kan mau ya ka jing wan long breu ka jome sakani ka patay ka jing tumu ka jome banyo ban pen yang i baro bat mem kwa bakway ka man sim ru kan jot no hande baro kin yo ban pai sa ka jing pen ka jome ni aingu yame ni aingu yo jisu hakabamela ban pa sakani ka patay bangin yo ban shakri bangin yo ban pen burom ya ka teng ka bakot ka badan bor ka jome ni pen gentang ya kani ka por ki ti ki badan bor ka jome ni aingu yame na man melong blesi sha ubam yo ban wat ya mi I way pay way melayo ban sius pa yang i melayo ban pen yang i bangi don hakani ka jaka ka bamta ban pen kraw ya ka teng ka jome number ka teng ka tang ka teng ka jome ka ba lor ki ka teng ka baro hakabaki khosi baro ken dem uthale baro on pla ba melong utrai lor jongi baro utrai jong ka peneng utrai jong ka khendo utrai ba yotip utrai ba tep lu ki e baro ba bangiru me tep ki jig don kam ka jongi baro ngiango yemingi don hado kani ka por ka manta hakabagi nang yo ban shakri kambha ya ka teng ka ba khoj ka badan bor ka jome ngi kwa ko tribe in hakaba me menyo ban wan hapoka donot ke jongi menyo ban wan kagungi ban menyo ban ai boringi menyo ban krishan boringi bangidon kam hakabagi nyo ban ya dan kadan me haki benta baro jong ke jingem ke jongi kerku ka por baro ngi dapen tang ya kini hakajing shakri ke jongi trabak bahagi dong kam hakaba me menyo ban yalam ru na kam benta kitu ki mensim ke bakodor ki badang kam ki badan haki yeng ki sem ke jongki ki bakim la ban wan hakabanyo ban
kiu lang hak yeng ban tang ke jong me ban yo ban ye shakri namar ki aka baro ki yo ban bat hak jing em juki lakalong hak jing pang ke sistem lakalong ha pedeng jong ke jing ngausi ke jing khuslai la pedeng jong ke jing do no aka baro ban ngi duai ban men yo ban pensait bor ki men yo ban ai bor ki men yo ban donan kat lembar ki ai bakan ka Christmas ka ban ta ki yo ma chisha ya kata ka Christmas jong ka jing suk ka Christmas jong ka jing kemen ha ka jing em ka jong ki ngi don kam ya ka Christmas ka basuk ha ki yeng ka sem ka Christmas ka basuk ka jing long ka jing em ka jong ki bakin yo ban wa tak ya me us em jong ka jing suk us em mo bala ban yo ban sun shar ka jing em ka jong ki ha pedeng jong ka jing khuslai ha pedeng jong ka jing ban khia ha pedeng jong ki ek baro ka ba yo ban kindu kin phai ka khmat ka jong ki ha pedeng jong ka jing tlat ha pedeng jong ka jing suai ha pedeng jong ka jing artatien ha pedeng jong ka jing ebar ka jing yele kin tep ba melong blai ban yo ban ai ka jing kermen ka jing em ka jong ki ba ka dang yo ban shukri me ki pinta baro kel ku yene ka por nambau i pastor ba yo ban yalam yene ka jing seng ngi duai na ka ki program baro ki jing duai ki jing dan benta jing ni ka kam ka jong me ka tin ka jong me ka bolong bau shukri jong me ba melai bet bet penyeng ha ni ka khlemat ka ba menta kan gidon kam try ka jing put sle ka jong me ha ki benta baro par ke baro ka baginyo ban le kalong ban yang ya ka burom ka jong me ka khu ka por baro ka badang sa ngida aiting ngida buting ngida pen kitang lun ha ka teng ka em ka badon bor ka jong try baru nang penem jong Jesus Christ nadu mentabat hadu la kataru amen. Ganteng ke jing syakri jing ada ke por ke mengir wai ke jing wai ke ba nrius ba arpo ke jing wai ke ba nrius ba arpo hanong rit nong ba jing wen ke kiu halor ki lom ru bat ki them ka kubor jing sok jing kemen shubreu shwa sawa bat thiang ba je Bethlehem ki walam jing kemen ben sim basliang ya ki bat dok kasba ban shem don jing im yuba pedang ki baji Bethlehem ki baji bathiang Bethlehem baji bathiang Bethlehem sashi sen nga khot yu pailang ga ni ko por tungin wai de ka ba jeng wai de ka plejimut iki kantien ya ka jing wai ken yo ban kar khu yangi ki bar wai bat ki bas ngap ya ka jing wai ka ni ko pon rus pa arpo ngini yang lang nong rit nong ba jing wen ka ki alor ki lum ru bat ki ten ka ku bor jing suk jing ben shu priu sawa tiang ba je Bethlehem ki walam jing ben men simbas ya ki badukas pa an shem Bye.
sawah halor kilun kita ikut sawah benriu barong shashing oi hanong rit Bethlehem yukun lung Jisu ban wan chong Churong bat halakan sus kau tenakin yai saksem sao đông pertakin sao jing sawa kibaji bat yang Bethlehem baji bat yang baji bat yang baji bat yang Bethlehem baji bat yang baji bat yang baji bat yang Bethlehem kirwaya kajing iman kau jing iman ang jot man kasih ot kirwaya kajing ibayalam ya pertesha din nagapri isawas ko tiang halor kishna snap halor kilung bat kiten kipet kot kipet simbalamon kibaji bat yang Bethlehem baji bat yang baji bat yang baji bat yang Bethlehem baji bat yang baji bat yang baji bat yang Bethlehem Sachise nagadikapor nakalyang jong kabalang ublay nong tumay pokse yapi baro haganigapor di ay kublay Christmas basug bakmen yapi kilong kime kilong pa kiwalam yakikon jong pi haganigapor kisamla yap kibarit badya baro kibadon haganigajia sanganigastem kerpang nakabanta jong pi kibawan kasin kebanengkong bat ngid kerpat ya pi blain yo ban kerku ya pi ya kajing don rekat jong pi bat ngi iparu kajing ai kublai Christmas besok bakmen ya baro kibayo i bat sngap ya kan kajing syakri kan kastam ya ke kubor jong kajing ruai bat ya ke kubor ke tin ke jong blai ya pi baro kibayo i bat kibas sngap lang ba ke online service kabangil record hagani kesengi kaba pi pen yo ban pe haki ying kisam ke jong pi komjo ni dwai yo play bagani kesengi kalong kesengi ke bakrau kesengi ke bakben kesengi ke bablem yo shisha iki download ke jongi ban pen pai syaka jing i Calvary ke jong Jisu ngela ruai mantani ke jing ruai kaba ki kentin jong ke jing ruai ka keren bat ka kta yang ha bangarwai ya gana ka jingwai ke bong kirwai ya ka jing ik ba krautam jing ik banang job man ka sngi hoi kirwai ka jing ik bayalam ya ka pertai yang iki breu shading na Calvary kata gade ka jing pendep ka jong Jisu wan na ka per hakan ka pertai hashing oi nashing oi uyalam ya kajing i jong blay ya ngaya pi ban pai she Calvary bat hang tangi ni syam yo Jisu unong panem ubala yap na Calvary nakab nakipop jonga jong pi baro hakan ka por ngile wan lang hakan ka lemat ngenya dwai lang hakan ka por kum ki reunget kum ki banget hakan ka por takat download baro ngayo i ka pertai
nadu kapor balawan kabriu kelashun yanu kulung Jesus im kisem Herod ka Jerusalem kalakiwen namar ka jing bitar bat ka jing shun ka jangu baun peniap no yau kulung Jesus hadu mentah ka perthai ka shun ka isi ya ki Kristan hari ini yang im haka jing shisha dai ka jing Kristan dai ka jing Kristan ka bani thu ya ki breu baro bangi i wei pan ngi buram ya ki wei pan dan rai kini ki singi menta dai haka kerteng juga diam ngayo i ya ka jing ma ka bashirkai wada karin dia ka jongi pelio i haki WhatsApp ka jong pi ngelio i ya ka jing ya kren hap deng jong kini ki nong yalam haka ri ka jongi kini ki singi bakum no ngi Kristan teng ngim su shang shangai rai kini ka por nga dong pi haka jing wan ka jong Jesus yang ka pertai ngi don play ba em badon bor komba yo Jesus la polite ya un da ka jing yap ya ngai pi polite un rin smart haka ni ka por ngin duai baka ni ka kubor Christmas kam dei tang ya ngai pi baka kubor Christmas ka dei ya ki wai ru bangi don ban ai ka jing sok shi ka pertai bangi nam don jing sok hawai pan dei tang hau Jesus bangem don ka jing eat bangi laban eat ya ki wai pan dei ka jing eat ka jong play ya ngai pi hau Jesus Christ bat lang ba ka ni ki long chi kar khu ya la de ya ka yeng ka em lang ka salang ya ka ri ba ka jai ban reu ka jongi la ka perthai ban pershang ban yele persha ni don play ba em badon bor ha ka nek por ngin duai banong atrai ngi wan ha ka nek klamat ngi mane yeme Jesus kon jong play balawan na bnang shi ka perthai am don nang panem em am don ang ka tin ka jong play am don jing suk hawai pat em am don dei tang au Jesus nang panem dei ha ka nek por ngin kum ki bangai ngi don ka khubor shi ka perthai ha ka nek klamat ngin duai banong trai Jesus balawan shi nek perthai melai jing suk melai jing kemen yanga bala panem yanga try ngi duai ka jing suk haka state jongi ka jing suk haka ri ka jongi karindia ka jing suk haka perthai baro ka we am dan jing suk there's no peace dei tang ho Jesus ngi yoi ka jing suk dei tang ho Jesus par bangi ka de ka por bangin duai bangin ong try la ka ying jongi kam suk try panem ai ka jing suk ken ma yameu Jesus nang panem ki bor ka jing dum ken her no ken do ken dam ya ken ka state jengi ngin duai na do kinong sinsha but ke em lang ka sang jengi don kan ko kubor ka Christmas ka ba em na bom jikot che bom jikot dei tang hau ngin ma ni ka jing sok ka jing kemen ka ji si ka ji shon an pendo pandam no dei da ka jing i ka jong blai ha ka ka por na khot lang yengi ha ka ni khlamat dongi ya dwelang ha ka ni ka por na ka ban ka jing sok nakabanta ka jing eat ka jong play ka Christmas ka kubor bangi don sya ka perthai tungin duai ai bor yang ai pi bengela ban syakri yo play ban ngin duai nam ta ka ri bagi jai ban riu ka jongi trai yo ban karku tungin ya duai trai Jesus ba ka robi i jonga ha ka ni ka stem ngi dam bat ngi ngo ye me a trai melong play jing ba em play ba don bor trai ha ka ni ka step ngi don ha ka ni ka ying ka ba kentang lapan dap ikini ki ben ke bangi syong kan ke por ni eat jame naman mala eat shua yangi melawat yangi men bangi pat bahat yame ko try ngela syam yame ngela jan jar ngela kuslai ngela ike pertai ke bedum ngela ike jing jot hak em lang ke salang ike jing jot haki breu haki ki sni manta try naman mala yo i yakane bom dan jing shna shu hawai pat am dan jing suk am dan jing eat hawai pat dei tang hameu blay ba em ubala kha bala pha yau khon jame ubala ai shakana ka perthai ai ka jing sok me ai ka jing i ha ka perthai ka dum bam dan jing sok jing keman ye don ka kubor ha ka ne ka si Christmas ka bang yo ban rakhe satlak ka perthai bangin kran shaka perthai ya ka kubor jong ka jing i ya ka kubor jong ka jing sok kubor jong ka jing keman hap deng ke jiale hap deng ke jing em ke bom don jing shan ha ke ni sing it why ya ka ri ba ke japan re ke state ke jongi ngi kum ke kristana tra ngi don ke ku bon ngi don ke ke jing ha me blai ha me Jesus na panem jongi
try ngi don ka kubor ban ya thu ban dwai ru da ka jinge ha ka ni ka por ko try ngin ma ni ka jing sok ka Christmas jong ka jing sok ka Christmas jong ka jing e ha ka jing em jing i wai pi wai ha ka jing Kristan ha ka em lang ka salang ka state ka jong i bada ka India jong i bada ka perthe jong i baro ka wai ko try yela dwai ha ka kertang ka jong Jesus amen amen ka ba ar tu gen dwai ka ni ka por kat ne upai lang ni ban ya wan ban ya don ka ni ka por blai yo i ngi bang i don kam ya ka por jong ka Christmas tengen dwai bo blame Quran yangi on kar khu yangi ba ka kubor jong ka jingwai ha ka ni ka step yen dwai ka kubor ka tin ka jong blai bo shikri jong tran Quran on ai kubor ha ka ni ka step kan nong ka kubor ke ba debyang ya ki donut ba ka jingem ka jong a jong pi ya ka balangi boro ko wei ba kom ka kan hon plus sis pa jong trai bangin em ha ka ni ka perthai ngin long ka jingkermen yakiwe tongin yadwai try chi subakor bi I jong akan ka por I dan akan ka por ngila shakri mane yeme lang ba ke jing wai Christmas ke mela ai hakirunge mela ai hangi kan ka por bangin ruai try kan ka por ngi dan ka kubor Christmas lang ba ke jing wai hakan ka por ke jing wai bakarpang lang ba ki khon ki bi I ke jong me lang ba ki khna Sunday school lang ba ki khon ki jong me hakan ka por ngi dwai pan sle yaki bakir wai ni dwai ha kan ka por bangin yo ya ka kubor lang ba ki jing wai bangi dwai ro kan ka por pan sle yu shakri jongme u ban kren ha kan ka step ni dwai ha kan ka por ba ka kubor kan yo ban day ki donut ke jing wai pe wai ki bal do jing kermen ki bam don jing sok jing kermen ki bam don shu kata ka jing pelai do da shisha ai ka kubor ke jome kan ka step bangin ma da shisha ya ka jingkor khu ke jom bangi snap barchashko ya ka tin ke jome to kor khu yu pailang jome kan ke po bat kor khu yu pailang jome bas ngau bas ngap lang ba ke online ke bangin ai haki para haki jing ke sem jki haki to ki bas ngap bat ke bayos ngau kan long ka kubor na ka banta jong ki baro ngira dwai ngira pan kentang ya kan ke por ke kenta jong ka jing shakri jong yam yatra ha ka kertang ke jong jisu ngi dwai amen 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 Tekan ke por haswa bangin yo ya ka kubor na ka tin ke jong blai ngin yo ka kubor jong ke jingwai Christmas nang pang hakan ke por ngidon ar tali ke jingwai kerpang wei ngas baban khot nang kong ya ki pos ngap family group bakin ai ya ka kubor jingwai hadin jong ki ngin yo pan ya ka Sunday school tenga so baban khot ya ki kan ka por I wei hadin I wei
rising He justified, freely forever. One day He's coming, oh glorious day, oh glorious day, oh glorious day. One day the trumpet will sound for His coming. One day the skies with His glories will shine. Wonderful day, my beloved one, praise. My Savior Jesus is mine. Rising He justified, freely forever. One day He's coming, oh glorious day, oh glorious day, glorious day, oh glorious day.
Yoro yo try lang bagin ki atli ki kupor yo ka jingwai ke bala ai peneng jongi to blame kor kui ka bos ngak family but kom jo yegini kena Sunday school ki jongi kila traisi tom pila ai babatam yo pailang jing shekuri blai ha ka step to blame yo ban kor kui pi pinang laban wai ke buram ke jong blai kalalong jing kor kui yangi baro banawai ke jing sang ru kalabiang dan ringin empat wai ninang dan kepor ban shekri yo blai tiga ni kepor ngin yo sngawi ke ktien ke jong blai ke bai ke kubor langba I Reverend Dr. B. Nongplo ubalong principal jong ka Nicholls Roy Bible College kombangila tuai hagen kepor kombangilang nut ngelawan lagi jingki ke sam ke jongi mutrai un ai ya ke kubor Christmas hagen kepor na Lord bangil ruai ke jing ruai bat ke jing ruai bekerpang ka bangil dia snau ke po utraim kerku yangi lang bagaktin ke jongu ti pastor ti ai ko play Christmas besok bakmen jepi bat kom jo ni pedang snau bahasa ke pulpit ban ai ke kubor ke Christmas baru play un ai bor pila ban ai ji shakri kambha hakipor ki banangwan u play dia ban kerku Presipun pastor nak benta ka jing kublai bat ke jing priang subha jangah nak por aku kublai Christmas besok bakimen ye pi para pengai baro khoi palang jong trai bron hana ka jing sang Christmas menta ka singi ngi duai ba ka jing ku ka jong blai ka bakam kraw kan long nak benta snem u bandang wanru ba nginang la ban im ka jing im ka pen subha yu blai banang san ha ka jing long ka ba riu blai bat kumjur ban pensung bahayu ka bau trai jisu baka jiwan ju ka ba arsin kala nang jan na pen paru ji ai khublei na ka benta ka program committee na ka tai pastor in charge nam ta ka ji pen bej ban yo i ka ban shimenta ha ka jingkan ka tien ka jong blei han ka ji sang Christmas menta blei nda yo ya ka ban kurku na ka benta jong pi ban ta ka balang ka jong hang ne na ban ka pediang ngene ka jipen bait da ka jing sukhia ba da ka jing kitkli ban yo malam ya ka khubor Christmas shapi prab ngai baro bat kham tam e la don na pedeng jongi bawan kesin ka banangkong ha ka ne ka jing seng wan ra ru ka jing khuble Christmas ka ba kerpang e na ka Nicholls Roy Bible College shapi prab ngai baro ha ne ka balang ka jongi khuble sipun nam ta ka jing kershan ka jing duai ber ka jing ai sha ka kam ka jong blai sha ka college pan kwa punya thui pi ba ka jingkan show ko ne ka NBC Sunday tau snem ka balang ka liyo ban ai kampun shu bani ka baju long ban shua te bleun yo ka ban kurku na ka benta jungi baro lang ta subhang yang lang yo ban pule ki ka benta na ka tin ka jong blai subhang yang lang ka bangadang pule ka gospel ka kum Lucas ka nong ka ba ar ka khot ka banang kong hado ka ba nyaw ka gospel ka kum Lucas ka nong ka ba ar ka khot kebanang kong ter kala jiate hagita kisngi baga hukum kalami no na Kaisar Augustus ban Kenya ki basyong hakapul tay baro kani kala long ka jing ken ka banung kong men baw kirinias long lung score hagari Syria but baro kala let ka ban Kenya ki uway pa uway nalaga jong ka shinong te u Joseph ro ulet kiu na Galilea na ka shinong Nazareth Sha Judea shika shinong u David kebala khot ke Bethlehem namar ba u lolong na ka ying bana ka jaj u David ban yo ban ken u lembat ka Mary kebala ila yete tin badu bat kebala pun kun kala jete kalba kedang don hangta bala dap ki sngi ya kai ka ban kha kun tegala kha yo kun ban nung kong jongka bat kala sop yu da ka jain sop bat kala penthi ai u ha ka sing oi na ba don jaka
yaki hayeng basa tonya duai kat bangi danging yang yon boru kan ngajing duai au blai bar kupa ni bah benangi da blik jing sungu ka bakrau yamen na ka benta na ka por ka bakodor ma aingi bangin dio ban shakri me ha ka jing kan mau buram nam ta ka jing wan long brio ju me shikane ka pertai ngila pulegi ni ka benta na ka tien ka jome bangin bedang shu shu ya ka jing selak ni duai ko trabe men dio ban kur khu ngi da ka jing kur khu ka bakrpang ha ka ka jing sang Christmas yang senda jong shakri jome ko trai ban kren na ka benta jing menolong ka jing kur khu ka bangla duai na do menne ha ka jisu ngi pan kene baro amen Subhaban Shang. Yaka subject ban kren haka jing sang si Christmas ngila ya tip lupa baka de shipang jing ka ya utrai Jisu. Ngila ju ya kren halo ka nega subject daga papen kan mau ya ke riustat narimi ngi kuban ban mane ya Jisu. Rengkat bagi jing ais ngubah ke bagi wanra keksiar ke jing ubi bat kemer. Ngi kren ru shipang jing ke Christmas jong u Herod daga jing pitar shla bat ke jing penyap yaki konlong ngia kren ru shapang kabenta jong ka Mary bagum joro Joseph ha ka jing pendap ya ka jing thmu ka jong blai ya ka jing kha ya Jisu lengba ka Mary bat ki bai ki benta ne ki subject halo ka ne ka jing kha ya Jisu ka bangi kren na ka bai ka jing sen she ka bai pat na ka bai ka snem she ka bai pat te ha ne ka jing sen ngia pusan ya ka jing kha ya Jisu Haka jingi day bat kesensyar ke kadar kesan himasima kebangi layu I kebangi la pulia na ketien ke jong blai ngampat jukren yang na kubor haka jingi day bat kata ke benta kedua yo blai baun pelong ke jing kurku na ke benta jongi lengba kene ke benta kawan ni ke jing mut haka bangi yo ya ke ketien sensyar kadar na ke san himasima kedai na ki atli ki ketien Greek kata ke ketien politika bakaktin polis kaba kren shapang ki kam sensyar ya shnong kita the affairs of the city kakam sensyar kadar ka sedang hinau blai men ba blai la hukum yau adam ba un sensyar halor ki ai baro ki bola tau ki bola pelong ngimla light na kam sensyar kadar kalong ka ba don kam ka bangi don kam bar kalong ru ka ba bha kam tam habangi yo yang apa dia tray yang ada kam rengkat bat ublay dah kabawan pun subha ya kamon ke jauh hang dia kam sensyar kadar lai teli bentagi badon kam way ke jaka land ke baar ki breu the people bat ke balai ke sensyar governance lada amdan jaka lada amdan breu ke sanhi masima ke kam sensyar kadar kam dan jimut balada dan breu ngim don kamru bau Jisu wan syaka na pertai telapa yau Jisu pan wan har si Christmas namar bau bleu le kata ke pertai kabamut yang ngai pi kabamut yau kun pen reu bat kumjoru nam ta ki jing pelong ki jong u ti har por wan Jisu arjas nem menchua ki breu la don sibon har pertai ndai kempat bon kum bakalong han ke por ke jong i mentah Teswa bana kan sepang ke jing kayu Jisu ke kwa ro ya ka banya lam ke jimur ke jing perkat ke jongi bangnya perkat sepang ki artli ki we pat ki jing ka we ke jing ka ya Moses bat ke baar ke jing pen ka ya kari Israel ka banungkong ke jing ka ya Moses balatho benia ha ka kitab Exodus ke nong ka banungkong bat ke baar Kumba sospa snem hadin bau Joseph ulalong nosen syaro baar haka hima balami uway paru faro ubam tib bahasyu syapang ikam bahajong u Joseph teune usim ada bau yo I baki Hebrew kene ki nohir pateng nakajai ka kenja jong Joseph baki nang Roy kinang manbon kinang Roy haka spa haka peu kinang Roy haka jing tray ke jing khayi ke pateng bat kum ta ter une usi mulai yo I ya kini ke jai benrio kum ke jing ma ya ke jai benrio kinong Egypt kum ta ukhot ya ki menteri ke jing u ha ka jing lam ke jing u bakin yo wan perkhat ban sina ki policy ban sina ki an ya sarkar kum no ban check kum no ya ka ban ya da ya ka jing ma ya ka ri ba ka jai benrio kinong Egypt
naga daw jong ki kun Israel bagi lapan mi ya ka ain ka basniu hadu kata-kata ka ain ka batakait hadu kata-kata namar ka ain ka long ba la hukum ya kinas ki ba pen kha khonlong ba ki dei ban pen yap ya ki kun shinrang jong ki Hebrew baro hada ka por tiga sarkar ka lapan mi ya ka ka policy Tiagini ki nas ki papan kha khlong pada ki sang pap ya kaban penyap ki khlong kumta bagi isnai tela shem bagane ka polisi kam tre kam bha kumta ka sarkar kalapan kalano bagata kalong da ka ba hukum pat ba yaki khunlong shinrang jong ki Hebrew deban bread hagawa Nile bade haga por ka bukum kota baga sarkar ka penmi ka polisi ka basniu kabalong persya jai benreu kabalong persya ro ikabar ritpai ibade ki kun Israel balakhaya Moses kajiji ka ba pala ka long ba lapen ya ka donot jong ka kun sim jong faro anda haba ka yo I ya no kun long ba habreu lumpoin hapo jong ka be ka syang harut jong ka wa Nile namar ka kemi jong anda haba kamla syu ban buri ka ap hado lai benai kalau shifting mentai yo ki wan ki pulit ya kaban singap ya dan kelong han ka ying bagian yo ya kaban shim ya kita kabor ban bread ha ka wa Nile kum ta ka snang kan ka ying ling ka barit ta ka sang la lape da ka siang la bo ya o khunlong Moses sapo ajong ka ta ka sang harut jo ka wa Nile ha ka jaka juan sum ki khun sim da ka ba khmi nan ti le se kin ri pen mu kat ba ka men ju kanang yang ta ka jan ban pe ji ayu la ya tho ba kena kun sim ada ba kayo sngeu bau yam kasiu sen eu bat ka wan ha ka donot ka jong ka jing perkhat ba menta te ngan ri yau no kun long ban long kum kun jonga ti kum ta kena ka men jong Joseph nu kun long kala am de ka Miriam kala yang ta hajan ban sngap ban yo I kena kun sim kala kum no ba kena kun sim ka ong khi dai wat ya ka long kumi ba kan yo ya ka ban sumar nu kun long man de kun jonga bangan siu juga, tiga ni kan akan thay ke lekot ya ke Jacobet ke kami jauh Moses hi, bangan jauh ban sumario rangkat berke jing siu ke tulap naga ying sim, bat kene ke kun sim, kalau iya jadu kata-kata ya une kunlung, ke akhir teng Moses yu nama ke ong na ngalasay yu, ke akhir lat ki kabu ki biang. Nam ta ka jing pen he pen san yu anda ha bala de ka por baun wansa ha ying sim lengkat ba ka jinang ka jing start jong ki Egypt ka ba Hatam ka ba ka yoban ai na ka ying sim ha ka tu ka documentary ka ba ya thu ingi ka khana sapang ka jing jong Moses da phi kan mau da phi la yo ngap yo pe kene ka kun sim kabahak we ko por kala pai ka donut ke jongka na marba ukun ba ka Moses ula pet no na ying sim but hak tu ko por nda Moses wan pai par cher Egypt ya kaban kongu ya ka hukum ko jong blai ban le banya kando ya Pharaoh lapan I hak tu ko documentary ba kan ka kemi jo le se ka jolong temen ka le banya kando yo ko ong ya ka zifora ka kurim ko jong kene kun sim ko ong pitip ngaladu yau kun u bai I jonga menba ola let ban le wat yau blai jong bat menta pat zifora piladu ya ukurim jong pi andau la shem yau blai jong kum ta ka don kata ka jing kren ka kam ka bakhia kat kata bau Moses ukit uhab ban ino sibun ki kijing aram ha ka jing im ko jing men ba ula ko ngo I ko hukum ko jong blai ka ba blai ong I khilai piang sau Pharaoh ong I ba un pelai ki breu ki jonga bakin wan syarik klau syarilum bakin yo ya ka ban mane yanga kene ka de kata ka piche more moment ha ka jing jong Moses mo una perkhat ha remedian la settle ka jing im ko jing lembat ka ying ka sem bar ka kam ka jam ka biang kari ka bau light loy mental light na ka jing long brow pelse u blai sahi sen pat u pai u ya ka bau le pai kelapat
ban lech syaka ju ka jaka henry menta rengkat bat ka mission nau tau blai wa penitu ila de bau de uta ngalong bangalong ubadai u blai jong ki kpa jong uhi u blai jong Abraham u Isaac bat u Jacob leng bagi kamba ki babon bat kadu da ka bau blai sho yap ya ki kun nengkong jong ki breu bat ki mrat hagari Egypt nadu kun sim hadu kun mrau ba u Pharaoh ula jam toin baru sya yo Moses ban yalam yaki kun Israel ban mi na kari Egypt ban lej sya kari kanan de hangdeng yo iru yo i ya ka jeng kerto kala jong ka tuko polisi jong ka sarkar ka ba menswa ka podang klung Moses kari ka pen mi ya ka tuko ain ba de ben penyap yaki kun sinrang menta padu blai wala pen hiar keput ublay ulong gumta baru ongro gumta nakata daw prab ngim de ben septing la ka perthai kan kala la kan gijing perngam ki wan ka leng sodong jongi ngim de ben septing maru blay uong ka kput ka de ka jonga ngi ka kamji ka long de tang ban em ka ji mo pen sku bhai u langi haban sha shitom teng teng re ha ba ko ublay unom i wat hado mentaro ngio i hateng hateng ngi jingjia ha ka ba kum lo pen shitom ben ni kristan ha ka leng ki benta jong ka perthai batang kan nong i pada kumno ba ubleu bishar ubleu pun hiar keput namar laksa namar mangama pi mengi pada kun ki jong blei uang bangi de ka beri kumat ka ju laksa menamano ban keta ingi la teng teng usha bing ya leng ba ki jing tenju te hadin kumba saus pa sinami e layo i ban penmi yang kun Israel nagari ki jing long merau namar bala khayo Moses haka tu kesengi namar bala penhe pensan yu namar bubleu pen kre yu kumta kumba khat arlak ngutam e kun Israel kimi na Egypt namar la ong batang ki sinrang ke dan nriu lak ai plus bat ki kan thebe khana kalak nom no khat arlak tam kin don kin mi kala yo ban mi naga jingtre be ka jing lam jong Moses tikane ro kala long ji pendep ya ka ji thulpa ka ba ubleu la kren Abraham Genesis no bakhatsan gad khot ka bakhalai min baulong to tip shisha ba usambai jong me ulong nong way ha gari ka bamdai ka ri jong ki hi bagita ki panisitam ki saus pa snem ka jia thik kum bau bleu lakren ho Abraham ha ka ta por hadin saus pa snem e ha bible ki tho saus pa lai po snem ba ki khonisel ki yo ban mi na ka Egypt ka jengkali ka long hato u blai upen ki ya u Pharaoh ban pendan kam ya ka sensyar ka khadar ban pendan kam ka polisi jong ka sarkar ban pendep ya ka jing thmu ka jing u ka baula kren ha u Abraham saus pa snam menshua kam long ka be pila ban yong lang ya kata ka lain tongin ong lang kam long ka be ya u blai tongin ong lang kam long ka be ya u blai ban ripen em ya u Moses naka ain penyap kun sinrang jong Pharaoh naka benta pon pendep ya kajing temu ka jong u ban penlai ki kun ki jong u na kajing long brau kam long ka ba ya u blai kabar kajing pen khapat ya hari Israel u Jisu ong ha gospel Matius kenong bar posau ka khot ka balai puar to nang te ya ka parsi nau ding dumbur habaka tenat jong u ka khilung bat ka seisla pitep bakal yor kalajan laju batai ya kane ka dekhot bakane ka ya dei sepang kata ka por ba kari Israel ki kun Israel kin yo pat ya kari ke jongki hari Palestine ka bakela du habala pensak kemai ki dagi hajar snem kaleng sodong jong ka pertai na ki jing jia ki bon ki bala jia bakela yo pat ya kari ke jongki haka katsau dari ubnai me kasem chijar khandai spa sau popra di hakane ka jingjia ka jing penyo pat ya ka ri kari Israel ha Palestine ngiyo i ya ka jing shad kinong sensyar ki bakrau bor ha ke international politics ha ka por ka babiang baliau ban penkha ya kari Israel kamlong ka be ya ublai pelaju perkat ya kata kamlong ka be ya ublai
Andala ot ya kari Palestine ban ai ka homeland kata ka ri ya ki Jew. Kini nok sin syar ka ban saudong jong kari Palestine kila lengo kum no kum ta kala ban long. Ka jingatan telai ha pedeng nok sin syar ki ba crowd board jong ki ri. How to ko por hadin ka maba ka baar. Kari bilat ka ba de sin syar ka Palestine. Kari France ka ba de ban sin syar ya ki banta jong ka Syria bagi wei. Hapedeng kejing perman jong kari USSR bat ke USA. Kerana kena kejing tan telai, ndre hak bakut mano balak banpo, poi berkat bagi konisel kin yopat ya kari kejong ki. Dena kata ka jingki kata ka movement, ka bagi khot ka Zionist movement. Kabala sedang ya kabanya keren ya kana hati por, hapedeng kathmaba ka banengkong bal kathmaba ka baar. Balakum no ngi ki jiung ide ban yopat ya ka ri ki jungi bangila ban ong ba kanel ka de ka ji pinjai ka phla ka jung play unor wai sam ha ka sam ka ba shispa ar phun reu ur wai kumne kalong kum ka jing pho sneu bala urlong men ba mala pelai yangi na ka jing sha ring brau bat ban walam yangi pat sha seyon ngilar ki bat yair ki balapan shilayangi da kejing kemen sam shispa arpon reut kot keman kong bat kebaar haga English version NLT lato umne it was like a dream come true when you freed us from our bondage and brought us back to Zion we laughed and overflowed with gladness kali kata kejing shem jong ki kun Israel anda haba bleule ke ba crow but kiba pala hakaji anti ke jongki la ban ong balapan kerki shu ya kana ka jing sing shirhem bagi jiu kin yo ya la ka jong ka ri ke jongki na ka jing jia thwa ba ka baar khamtam ka jing penyab ben jong u Adolf Hitler ya ki hinriu phaulak ngut ki jiu ha Europe ta ki hinriu million balanang yo isu ya kata ka jing don kam balakum no ki kun Israel ki de ban yo ilaga jong kari bakal ila arban ong ba kanang but ter na kata ka Balfour Declaration ba ka sarkar bilat ka penslur ka aimen sim ya ki jiu bakin ya shakmat bakin yo iman pen kre ban yo ya kari ke jong ki kumbala kali haneng hatu ublay upen yai upen ki ya ki bor sarkar ban pendan kam ya kasin syar ka kadar bagi polisi jang government kam tambe ka sarkar bilat ha gi por ya kaban pendap yang kena kaji thul pa u Jisu ka bala ong andala poi kata ka por ba uding dembur un khilung ba katna ju kan seisla bangin tip ba kata ka por kalajan kam ta ka balai kajing kha ya u Jisu ha kajing kha ya u Jisu yo iru ya ka hukum upatsha Kaiser Augustus ban pelong ya ka census kata ka khana summary haka hima Rom baro kan topa Palestine ro. Mano papen ki ya upatsha Kaiser Augustus. La tho Gospel Lucas tu ngila pule menne. Ubasen syar hagi snem arpon nyau bisi hado khatsau AD. Mano papen ki u ban poje mot ya ka ban ai gane ko hukum bagi brio baro haka hima saudong badurio ba Mediterranean. Bakin yo ya ka ban shimjing kenyiki. Haka por bo Quirinius ulong uleng skor ulong governor jong kari Syria menompa berkat namar ba la ong bakane ka de census ka banengkong bat bala ong bakla ji ha pod bo Quirinius ulong governor bala itu ka jaka ha Syria nilala ya ka ban ken ban wat ya ka tarik bala syam bakane ka ji hakisnem henriu san sau BC laju tip ya ka jisun syar jong Kaiser Augustus kum kata ka ayam ksiar ha ka hima Rom namar ba nalor ki wei thong jong ka sarkar ba ka don kalong ba kan don kata ka jingsuk ka jing jai ha ka ri Rom baro ko wei kata ka bagi khot ka Pax Romana bat ula ai shisai kata ka bhatam ka jisun syar ha ni sau pu wei snem ka bol yo ban long unong sin syar hoi la kedau hagi kam apostol no basan ka balai punyo shapang ka census ka baar tadin ka ba shipos ne me le se day nagini ki census kiba
la pentrekam haka sarkar rom pon hendai bala ki sarkar ter gi yo jimot bahado mentarung syaidan sensus ma sensus posnem haka bagi atli kam ki bakongsan jong sensus kalong ban yo jingkain na bentaka khajna bat ka baar ban yo jingkain na bentaki samla ban jet sipai thma kine bro ar ki de nam ta ka jing shong scam jong ri haji de ba ka economy ba ka jor ka jing de bat ka military haka yo kot bat ka kam yada ya kari kani ka khana summary census ka banangkong ka penlong yau Joseph bat ka Mary bakin let kiu na Nazareth sha Bethlehem ban kongu ya ka bor sensyar kadar pramngai kalong ka kam hadu kata-kata bangin ya tre lang bat ka jing sensyar kadar ka bangi I ka tin ka jong play kani ka jing ban kiu jong ki hangi sheneng lam pan srim ka kumbawan kiu nari them dau ki shene cherilum khasi bat ban ya da kejat ban syong dagi kashor le se kumba laisngi lenti ban yo ban poi tena marba kajing ya ke bakum kota kat ban poi ka Mary baru Joseph sha Bethlehem mdan jakashu haying mdan jing basashu kum tala khaya u Jisu la khai nu khunu ban nangkong jong ka Mary bai ka teng Jisu na baun pen em ki briu na ki pop jong ki de la kalong kumno ru ngai ngo yo blai ba kele yo ban wan la khayo Jisu hakan ka sem rat kebalam de ka sem kulai bat bala penthia ai u ha ka sing oi kamari kam ut kam khnyom ka pdiang ya kane ba ka de ka mon ka jong blai wala ka hab ban sha shitam ba ka jing sha shitam ka ba khrau ka ba ka hab ban sha shitam kedai ka jing ya kren ki long komi ki ba kren siat ki ken parsi na marki kumpa kalong hakan no ka jai meri hakan no ka por kene ka bom jujia kene ka bom lalong meri ya thu ingi phila le ayu kumno na shide bete tin menta phila armet mamta la desa ban khai nu khon ngi yo I ha tin ka jong blai ba ka meri ka shusngap ka jit ban shusngap na mar kan mentoi ayu ban batai ai ba ka por hi kan sabatai ting ai ngo yo blai ba mangi ki ba yo ban pule tin ka jong blai ngi sem bala pule men ne ba isaya la ai ker teng u ba phla u nong sula ban ngi ap menta ka por kan batai ban pen shisha ba ulong shisha ne am kumta ban ngi ai ngo yo blai ha ka jing jong Jisu ngi yo I ba pen shisha ba ka long kumta ti ladadon kene ka dei side note ladadon mano na pedang jongi bang la yabon kat ne bawan hane ka jing seng ki basngo artatin barok ni por sepang ka virgin birth sepang ka jing pun yau Jisu hakar kom ka phla kum ta kum ka the sati bar ka bakhai yau Jisu kum ka the sati singam on pesha de phi kene ka jingmut ba pin yo jingmut ha ka ni de ba kane ngani thui pi ki scientist ki dan ki bangai blai baru si bondro ki bam ngai blai ndrenga shem ha bang singap ki jing kren jong ki ba bang pule jing tho ka jong ki ka wai ka pesha kren bor ba ta ka long ki long ki ba crowd jing ngai hadu kata ki scientist kalau kita crowd jenggai hadu kata-kata, khamtam ban ngai ya ki teori ki jongki. Kuna pen kelas kita si ya tin teori. Tharai. Bagi ngai itu ki jing tharai ki jongki. Ya kano ka bagi ki tharai. Te kum kunuk sa ka Big Bang theory. Mong yo sngeu spang ka Big Bang theory. Te hana ki ong ba. Kini ki baro ka ka universe ka beneng ba khandau. Kumba khalai point pra bilan senem menshua, si hajar lai spa kelur pra polak senem menshua. Hana kini baru kaya tak kapor ki lang balon hau kum marbul barit balak kenyot tak bor ba. Shua bakan betei, baka sabetei bisa orang kata Big Bang. Teki ong pada haswa kata ka singularity mo pun kam taktin kum marbul barit la mudur bagi ne barok ni bang yo I ki dom ki wa ka benang kendau klor kat kini ha universe bagi don tang hai tai I met tang ka marble bagi ong pede shwa kata don kapor time kejaga space kim padan bagi kata ka bagi mlasun perkhat mo bagi ka space ki bang isong yimene kam don kapor kam don teki ong ba nakabom don kami kene ka ba ka don kami kene ka Big Bang tika long ka hadu kata hendrei ki ngai kata pin pule ki ong ba ki ngai
scientist ki ngai bana ka bom don kami kata kapadon ti hajing dai berkata ngaku abang ong kumne kan para ngai ba kalong ka ba khamsuk sibun yangi bangin ngai ba ka Mary kan pon yau khunlong yau Jisu nau men simakoi kumba ong ka tin ka jong play lada pingai ya ka big bang ka ba kat kini ki laban mi na ka bom don ti kwa ban ya lam jimut ba pinyo ya ka ban perkat ya kata namar hanga kam don jing bangan ngai ya kata namaru play jung yu long ba kraw kam tam hang pule ki Genesis no man kong ka ban kong ha ka ban men kong la don play kini scientist ki bam ngai play ki penja ya play kan hande de play ubadon haswa bakin mi ini ki baro ai ngo ya play ya ka jing kraw ka jing ti prabangai wat nom do jing kermen bat nom atatin ya kan ka jing shisha to ngin yo ban ngai ban pediang ba ka e ka bo play la le ha jing khai Jisu kalong ka ba ngila ban ngai ti anda ba la khai Jisu kan ka la ban thia ha ka sing oi la don kam saban pedri kan ka long ying ka long sem syari Egypt ban pelai u na kata ka jing penyap ke jong Herod ya ki khondong ki ba po Arsenal sahisen hang deng yo ba kamlong ka ba yau play denem kamlong ka ba yau play bo on buri bo on pelai ya u khondong Moses ndai bat kamlong ka ba kalong kumle ka ki khondong ki khana hakmat jong play mo kamlong ka ba bau play on buri ya u Jisu naga kti jong u Herod kenang bo un yo ban pendep ya kan ka jing thumu ko jong te ke jing kali kalong hatu play open ki ro ya Parsha Kaiser Augustus bat ban pen ki ya ka sinshar ka khadar ban pen ya ka polisi jong government ban pendep ya kan ka jing thumu ko ba kraw ko jong play kabalai thul pa hakmi ka the sati kan pun khun kan kharu yau khun badan khot ya ka kerteng ju Emmanuel kabalong habala batai u blai lembat ngi para bangai kamlong ka ba tong dong lang sin kamlong ka ba ya u blai kamlong ka ba ya u blai ya ka ba un le i ka ki ban pen kre ya ki angel ban pen kre i ka nong up lang brod ban pen kre ya Parsha Kaiser Augustus hagari ka ba klan bor ha ka perthai ha ka tu ko por ban pen dep ne ka jing thumu bau Jisun wan ha ka tu ko por ka ba yang kamlong ka ba ya u blai te kumta la pelaj im ya no khulong ulai Nazareth banda ha ba ni kimik pa ya lam u Nazareth la yo ban pendap sakawai pat ka jing thol pa ka ba ong ba on sa khot yu unong Nazareth ti para mangai kena benta ka ba khaddo ka bang kwa ya ka ban grand padang jungi ngila ban ong da ka basuk ba baro lai te ligin de jingjia ke jing kha ya Moses ke jing pen khai ka Israel ba ke jing kha ya Jisu ki long ki ba phla na ki khmat ki jongi lang ba ki ne ki jingjia amla ban len ba halan det jong ki udonu blay denem danu blay wapen ya ki baro udanu blay kum ong hakasam ka ba sau pun nyau ka khot ka pra u blay u sinshar halor ki jai ben riu u blay u shang halor ka khet ka ba khoi bon ba it khot ka Bible ka ba kren ni kata ba u blay u sinshar ngakan mau ya ka tu ka jirwai ka bangi jirwai man shwa God reigns. Kan mau tu jirwai? God reigns. God reigns. God reigns. God reigns. Ublay jong yusin syar. Ublay usin syar ado hendai ado menta. Bat ka jing penyat ka jing penjia. Ka ba krautam ka ba ublay penyat. Dei ka jing kaya u Jisu. Ngalai tu lo basedang bang ya keren ya kan ka jing kaya u Jisu long bagi tu ka jing jia ki ba per. But hana ko poring la yo ban bandra ban pe yo ni jing khai Jisu ha ka jing dai bar ka sinshar ka kadar namar ba hang ne yo I pleng halan det jing ki baro I bajia udon u play u basinshar amen tenama kata prab ngai ko an pan shloring ito ngin nom shepting la ka perthai ka ki win ko bang irwai shemen sim la ka ngone ka jing ma ka bang yo sngew ko balikan do basdang ka jing seng bai pastor belam ka jing seng le yo ban mai phang
tongin nam shep ting e ruem namar ba ublei jung yu ba kraw ublei jung yu sunshar kham tam ba ublei ulawan dalade how Jesus Christ hakasi Christmas kabang yo I kabang kren hangane ka jingseng Pelio singaw bala pule ka sithi Paul si Galatia kalnong ka basaw ngan pule sa katong nigit khot namar hang tu la pule henrai ha ka ya henrai ha bala jia ka ya ka babyang ubreu la pha ya la ukhon yaw bala khana ka breu yaw bala kha po ka hukum knang pun yo ban sius pa ya ki ba po ka hukum bangin yo pediang ya ka jing ting khon bat bahaya kata katien tema pi Tena ba pilong ki kon nama bala ting kon ublai ula pha yo men semu kon ju hagi do no jongi udak ang aba kopa tela da ukon bakumta pimlong shu umrau hunrei ukon ken tela da ukon unong yo pateng ru da ublai Namar ngim day ki Jew, ngi day ki gentle, henrei, la pelongi ki kun ki jong blay da kata ka jing ting kun, namar ba la kha ya u Jisu. Kata ka jing mut, jong ni kiten ko apostol Paul utho ang ne. But namar ba ngilong ki kun ngila ban kot aba. Ngila ban kot aba father, ya u blay. Aba ka kiten Aramaic, kaba ay ka jing mut yangi kau ketin upran kam haying ba ukon ukuran ya ukpa jung pangila ban ong papa pangila ban ong daddy te kum ta lang ba kine ki ba ngila yo I ha ketin ka jung blai ka jing la grand Christmas ka jing ba yuan ha ka ga jing sang menta ha ka jing shisha ka ga celebration ya ka jing crow ka jung blai ya ka jing eid ka jung blai Ya ka jing sensyar ka jong blay. Ya ka jing penyat ka jong blay. Ya ka jing start ka jong blay. Ya ka neka idea ka jong blay. Ban kayaw Jisu. Lengba ka Mary. Ha ka to ka rukom. Nama blay siyam la pa yaw Jisu bon wan ptuk kumbre ubala he ubala rangba ubala la polai snem. Henreu ya lengba ka neka process jong ka jing ka kun. Kapala yo ban ya tuol paru nado ki porman hendai. Tiada ka jingwan ka jong Jisu ngila keren ni kata ka tim lomba kan ka jingseng lomba ka jingwan ka jong Jisu ha ka bakado layo ban pun ya kata ka jingking sa hisin pat ka jingdei ubreu baru blai bangila sa hisin pat ya ka ban don ka jingdei baru blai unong tau jongi ubalong ukpa ubahabneng uwei theologian ubakrau ong Kamen sim jong brio ka leng abat ka pisa hado bakan yo ya ka ban ya shem bat la unong tau bat la unong penem. Bakata ka long ka jing shisha. Beng aingo yo blay ya ka ne ka jingker ku ka ba u blay ula ayengi namar bala pa ya u Jisu hakasi Christmas. U Jisu kren shai ya thu da ka ba shai nam ta jong ngan ta jong pi nam ta jong ngi bro ne ka jing seng ki bro ka jing day badu Jisu ba la ayengi kata kalat ba ngindon gene ka jinge dai baru blai ban khot ukpayu yones kalong bar phe du khot khatnya wong umta ukpa junga ngale sha ukpa junga ubaderu ukpa jong pi na ta hikai ngi hatu ko hikai ke jinu wai ka jong trai ban address ya blai ban ong ko ukpa jongi ubabneng Lada pingam jeliu ban perkat kita ki ke bala jia namar bau Jisu lawan sing ne ka pertai kalong ke ke ba kraw hadu kata bangin la ban khot yau pa jing yu bah beneng ban khot yau blai ukpa jing yu bah beneng namar ngam la ban khot papa yau prime minister ne makane ha pulo bawan prime minister bron borom jingi don ki ba khot yu papa daddy am don Yo no riu crowd, yo president, no riu crowd hak pertai, hang no, ngem la ban khot daddy. Henrei kan unu blai ba crowd, ba thawi ka benang mari kendau. U ayengi kata kalat pengila ban khot ban wan hu ban ong papa. Biasa ko don kata kajing dai ka bas bak. Kumbau kupah yung kata kajing dai ka ba kupah yung balaki kon ba bagi kon ka la ban khot daddy. Berki ka bagi kon ki kwa u kupah usngap. Ka bagi pan kat ka ba ula kupah u ai.
lada kipan ke babah mon matang tengki kon kipan ni kabam yaham baru blessing itu ulang kumta andre han ko ni kata ka relationship ya kata ka jingi dai ke bangila ban yo ban don ke jingi dai bonu pa jingi u blay u no bu nong thau bangila ban khot papa yu yanis kan nong ban kong khot ba khat ar kong kat thai ke bala pediang yu ha kita la ai ka bor ban long ki khun ki jong blay dan dah bangila pensyong dor ya kita ki lat kita ki kabu ki bau blay ai bangi sung thu baka Christmas kadang kita ka jing le comment kita ka jing ai ngo ka jing yo blay nam ta ka jing eat ka ba kraw tam nam ta ka jing snake ka jong blay nam ta khun ben riu ka bau thau yo ta ka lat lang ba jisu lang ba ka jing kha yo jisu kadang ka jing le comment jong ashimet hawai kadang kum ya ka balang bro away kadang kum ka jai ben riu bro away kita ka community andre kadang long personal ka sedang nak belong personal kata kajing lek kemen kata kajing mat kajing shem jonga shimet kadi kata kaba ngisngu thu ya ka dor jongka nomor ha kajing syang la de bandon ha kajing penram jingai na ublay bandon ha ka du jok ding ndai da kajing khai jisu da kajing wan jong jisu hak si Christmas ngala yo ai ka lat bandon kajing dei baru blay un kam khun ban namar ki khoni de ki nong yo pateng kamut kiai ki badai ki jong jisu kin deiru ki jong ngarungan yo lang kiai ki jong jisu kiai ki badai kiai ki dei ki bau jisu ulong try ka beneng ba pertai bro away jisha te ka beneng ka jing im bom jekut kata ka ba jisu wakular ban ai na ka benta jingi bagi don ka jing dei ngan yo ya kata pikan mau kitu ki khot ki ba sharom jong ka nong ba ari kam apostol ka ba itu pangkin nong ablang brot Kena ablang brot anda habari yo sngewi kan ka jing pen bena bau angel pen bena bahkan ka sngi la kha ya pi ka snow David yau nong pen em u Christ bau try bakata ka jing ting shan ka ba crown ha beneng ka bala jia kata ka jing jia ka ba plalai thu ingi hadin ka tu ka jing ruai ngai ba jing ruai ka ba khambang ban ka ba ruai ni samla man ne bagi angel ke larwai re hadin anda habaki la late no angel che beneng kini ablang brot kile kumno kini ablang brot kimsuk kikwa banda ya shem yau jisu kikwa banda yo iu kila ong paralog hi yangin ya lai menta shadu Bethlehem kita ka dekat khot ka bakhasan ka bakhan riu man kuler ngan jom jod khot ka arpeu yangin ya lai menta shadu Bethlehem bangin yo i kana ka ka balajia ya ka bau trial lapen benahangi kumta kila yawan kerki bakila shem ya ka Mary badiau Joseph badiau tau kunlung bau thia ha ka sing oi kumta kena ablang brot kila ilai wanno da ka ba sngokemen bada ka ba buram bada ka ba ro yo blay namar ki ka ba kila la yo sngo ka ba kila la yo i kumbala ya thu yaki kai ka jing shem jong pi ha ka jing sang Christmas ntau snem hadin bang ila do jing sang Christmas ini snem ki bala late now ka jing shem ki jong pi ha to pi wan em da ka jing command da ka jing sungu bar ka ba pi sngew ka jing ruai ka bang pen kraw pen buram yo blay ka jing ruai ka bang khun samla ka ni ki atli ki jing ruai ka bang yo sngew na lo ka jing ruai shem sim ka bang ruai ha to ka don em ka jing su command ha ka men sim ka jong pi bar bang yo sngew ki ni ki bentang jong ni ka jing kren ka bang yo an pule ha pi ki ni ki khot na ka tien ka jong blay ka don em ka jing su command ha ka men sim jong pi ha ba pi perkat kat kata kalawan jia hakan nga pertai kajing kayo jisu na kabenta jonga namar bala juong bala da haka pertai barok away la de badon tangwe ubreu u jisu undang wanhi ya kaban kayu ban yap halo jong kading phana na kabenta uwe ubreu kata kajing kraw jong kajing age kajong blay nepi ong kadai kasi Christmas tong ya lai jing seng yami barok kumbangi ju yami le sedon pren jong pi wan jeng ga jing seng to ngan lei samanta namar ba lei ji sang Christmas ki kren ya ka jo shi ka jo ka kubo Christmas compare ga amlong ano kono karu kom re nga su yo blei ba pi don ga ga jing seng ba pi wan ga ga jing seng ba yo sngew ga ga jirwai ba pin yo ga ga jing ne ga jing shakri jing yo blei ba bang yo ban yo sngew ya ka tien ga jong blei ten re ko ga bang kwa ban at na kata ke ko la ban don ha ga jimul ke jing perkhat jong pi ba ga nam long tang ka rutin baka dia kasi Christmas bangin wan hajing seng kabang kentu kan ko por kalong ba bangin sim kia gen
ngin sim kia kan ka jing wan jung he jing seng tang bang long ka dep rukom henre bangin sim kia bangi perkat ya la ka jong ka jing im ka jongi ngingin le kumno pio siau gino ablang brot kimsuk kat kata ka jirwa bang murio siau kimsuk henre ki kwa bandal le Bethlehem bandai yo i nga simet nga sukemen bagi le umta namar da ka bagi le umta ki yo ben le shikane ka jaka ban check la ka ne ka jing pen bena ka long em ka basisya nga sungu yo ble nga sungu hadu kata bagi le benda bagi le ban suk ben le wat namar ba ki le wat be ha ka jaka bas bari bas kasem ju kimrat ki le wat be sing ot bat unda ki le ki shem ngila pule ka tin ka jong ble Kishem tek bagi yom ya keren bagi Mary ba Joseph banyak tu kita ka jing shem ka jongki ba kumna angel wan man bana bagi lei paina tu da ka jing kemen ka krau dikatakan ka benta ka badon kam e kan ngi le wan hane ka jing sen ngiro ngila ban le kumta kumbale ka no ablang brot ban perkat ban pusan war hane ka por se phang ka benta ban ya shem yo jisu dalade ban mat yo jisu dalade namar ba ki no ablang brot kat kita ki jing kurku ka ba ki le yo long ba ki jirwai ka malong menne kita ku bor ba wanu angel ki sngau ba kampat biang kita let ba kita ya shem yo jisu bat anda ba ki shem yo jisu lapan dapi kita ka jing kemen ka mla ban batai teman tale le la khamsuk namar bangim don kam ban le chido Bethlehem jisu don hang ne Pikan mau tu kajirwai ke bangirwai, udan hang ni haleluya, udan hang ni amen, udan hang ni, udah ubakoi, udan hang ni, dokar koi kerteng keju, udan hang ni, syas koriu, sengap ukor ya kerteng kejongpi, udan hang ni pelaban ketayu, pian yo mat kijingkerku, he is here. Hallelujah, He is here. Amen, He is here. Holy, holy, I will bless His name again. He is here. Listen closely. Hear Him calling out your name. He is here. You can touch Him. You will never be the same. Udan hang ne. Katakan Christmas kebagian ablang brot kilai hakatu kesni kebakayu Jisu patmenta udan hang ne. Mana-mana na pedang jongi kibak keloi ban peli kadanut ke jongi. Ban ai jakai u ban khot u ha kadanut ke sing oi ke jongi. Kena Christmas mentau snem arpel arpoar kan long ka pakko dor tam ha ke jingem ke jongi. Tongin sim ka rai menta ban penbiang ban penbait jangan ka jinge dei jongi ban ipapa sa hisin pat. Da ka bangi ai jakai u Jisu ha kadanut ke jongi. Lese dan pedang jong pi ba wan shikane ka jinge seng. Rengkat bat ke jingkit ke bakia ha kadanut ke jong pi. Kalau melong kano ke jingkit, kalau melong emotional, kalau melong spiritual, kalau melong physical, kalau melong financial, kalau melong kano ke jingkit, hak ini ke jing kendo, hak jim ke jongi. Kaba piong lanongan yo, ya kaban bread ya kena ke jingkit. Ujisu udan hang ni. Ke Christmas ke jing mentoy bangi yo ke Christmas ke dikatakan. Nama ka donut jongi kan long kum kasing oit ke bangila ban aja kayau Jisu. Una ublay ba kraw bor bala balay kita ki bangil ong na do menne. Kam long ka ba ya ublay. Kam long ka ba wat hakan ka jing sengro ba unyo ban ktai pi. Ba unyo ban pen bay kita ka jing dai bat pi sa chi sin pa. Ba unyo ban kerkhui pi ban ai ya kata ka jing kemen kum ba keno aplang brot ki mat hakadanot kemen sim ka jong ki nado telong. Tinggal melai kita kena kepor. Ngidai ben le rain, lada ngilai hikam kipas new kan. Ngidai ben le rain lada kumnor la kumboait la tia ha nala la tia surap. Nene kumle kino hikam kipas new.
Henry ngim le ban le rain ban yang ha khmat jong ble ban ong ko pa ai ngo yeme bam la pha yo jisu ngapli ka da not ka jonga kum ka sing oi ba men yo ka ban shong ngala le ya kata ngala pediang yo jisu ngala ai ja kai ka jim ka jonga but the rest will take care mo tene ko por ngin ai galat na ka banta jong phi lam dei khun samla lam dei ki long kami ka long pa kana ka ba ble ukren ha ka man sim ka jong phi nganam khot phi ban wan sni se khmat ne khot phi ban yang ha ka jaka ka ba phi pi shong shu yang phi ban se se jrong phi ban ne pedeng le se lam don ki ba shong shabar le don bar ki ba shong shapo ro ki ba ngamla mi i phi ani pen i ya kata ka jing perkhat ka bang pen thamai ya ki jimul ki jing perkhat ki jongi ka bangi ai jaka yo ble ben on try jisu kada no jonga ka pli kada no jonga ka longkum ka sing oi ba men yo ban shong dan mana man yang hana ka por yo ban duai pi nganam khot pi she khamat chu yang ma jaka ka ba pi dan kat ka ne ka lat ka bang yo mi kan do kat ne ki jing don ki jong pi pra bangai bun sin ngim la mi kan do pi baro kan ne dan mana pen jong pi ki bang yo bang duai lembat pi chu yang ka jaka ka ba pi shong ste she jrong ne pedang ba ka ne ka Christmas kan da long shisha ka Christmas ka ba bleu kur khu yang to iba ila yang to saki ba ki wai yang kalau mi yaman duai pi je to shane la yang dun kur khui pi la don te jong hoi jong la yang to saki ba ki wai yang kat ki ba pi fi asngo ha kamen sim jong pi ba ha kan ka jing sen pin ya ban pli ka don ka jong pi ba ji so wan ban siang dun kur khui pi to yang kalau ba non pen slam ki jing sem yam duai si sen duai to dun kur khu nam ta jong pi dun kur khu nam ta jong pi ro dun kur khu nam ta jong pi ro oblen yo ban kur khui pi pi yang da kata ka kamen sim ke basungu bau jisu lawan singa ne ka pertai na ka benta jonga nam ta jong pi yang se ki wai dang don se ki wai yang bleu la keren ni pi bleu la keren yang bleu yo ban ker khui ngi ha ne ka jing sen Christmas ke ne ka jing sen kan long ka masa jing kan mau ha jing mu jing ka long ka ba ko dor ha ka jing ke jong pi pa pi yang pi pli ka dan ka jong pi to dang don se ki wai ni dang up nam ta jong pi ki ba dang pen slem ha to bleu ker khui pi dang don se ki wai dan ker khu nam ta jong pi dan ker khu nam ta jong pi ste she jrong ru ste she bar dan ker khu nam ta jong pi beng ste she jrong ru dan dan segi wai tang kandiat minit second ngin up pi mun yo ben tuai to dan ker khu nam ta jong pi dan ker khu nam ta jong pi dan ker khu nam ta jong pi yang segi wai ngan nam khot ya pi she khmat ngla ken da ka ba shai ba ngi baro ki ba ngin ngap jar bat ma pi ki ba yang ru wat nom duai ba mano kin yo snyo shukran ha po kamen sim jong pi ke ek ba pi kwa ban kren yai papa ban ong daddy ai ngu yeme ba ma pa yo jisu ha si Christmas bat ha ne ga jing seng yo snyo ba ma kren yang nga pli ga danut ka jonga wan ban syo ha ka danut ka jonga ai boring nga bang lam em ga jim pen su hai me hani por manawan takum ta pin duai kam sim yo pi la biang le pi la ban ken kono ko balong personal ka ban ken ba du play that's it beliau ni om kerkui pi kan ne pi don pi yang kan ne pi don beliau ni om kerku beliau jam ko ta khabri bi om duai try jisu bi ni ai ngoi me na mar ka Christmas ai ngoi me na mar ma mila tre ban wan na bedang sina por thai ban khai me ha ka si Christmas la ban thia me ha ka sing oi ba ha ne ka por kat ne ki khon ki jo me ki ba e me ko try ke le yang ba ki pli ya ka donut ki jong ki kum kata ka sing oi ba men yo ban shong try jisu wan ban shong thau thamai ka ji im jong ki ai bore ki ko try bakin em ka ji im ka ba job ka ba ka jing comment ka ba shisha kum kita ki khon ki jo me namar ba la ting khon namar la ting khon la plong ki khon ki jo me la ai kita ki privileges baro kum ki khon bangin yo kita ki jingkur khu ki jome pendap kita hai ni khon jome ki bayang na ka por pendap kita baro ani khon ki yang na ka por ko try pendap ki ne baro ki jingkur lar jome ai na ka bentai jong ki kumla ai na ka bentai jong ki bala yang menshua ki bala pediang yeme ki ai jaka yeme ka ru ki jong ki ha na ka por kur khu ko try ha ka te u jisu ni pan amen subhaban syang doblon kur khu nam ta ka puram ju amen Di tu plan yo pan kerku kiri ke kupor Christmas ka bengel yo aha kiri ke step
Tukan mi negara jisang hagan ke por. Tak panggil syam yau Jisu. Yen nom long shu uju kaju haga jengem. Un penkela yenang iu Jisu kamha. Yenang ya syakriu hakipor baro ublay un yoban kerku. Yen yerwai ke jingwai ke bashispa arpuwe. Ke jingwai ke bashispa arpuwe ke pengenang wai ke lom ke jingai ngo. Skauba ki samla ki para ki ban lom jingai ngo kin penkre hagan ke por. Kami us jongkis wan haburamba. Yen maning in ya dam ke jat us Emmanuel. Usai ke jat ben riu napa. Utrai de ka borba. Buram us Emmanuel. Ka kertang jong utuyaro uthe jingai ba. Baro ki deiban tang yune. Maunang pen ke pertai. Ukenrat Jehovah. Buram us jongi. Ngenyer wai ke ke jingwai. Ngen nom ye ke jingai ngu. Tu ngen ai ke jing skongu. Shau blay. Ke bula kerku ke jingem ke jongi. Bana ding ke jingwai is ban khot. Wai na ki evangelist ke jongi. Iba Borges Marwen. In wan shikmat ban dwai pen kentang ke jingai ngu. Bat kum ju ban kerku pen wai. Hagan ke po. Chispa arpui. Usim John kisim uwan haburamba Gimaning iadem hagjan usim Emmanuel Usay kijat ben riu na pop utre da kaborba Burang usim Emmanuel Kakerteng jo utoyan Ute jing ai ba Baro ki dei ban in Tang yu ne ni Maunong pen im ka perte Uken rat Jehovah Huram yusim jongi Huram yusim jongi Sajing risa Yaro keleng ka bertei Yau pun jong blay bula syaya kamar jong Uwan pen shlay ya ka bertei ya jing it ba ublay Buram yusim jongi Ka kerteng jong uto yaro Satu ya yaro yurong pen imsim ulat khat ki kentri ka pok upelati koi kila mi da jing ben background ki yaro yalusim buram yusim jongi agar teng jok uto yaro Ute jing ai ba Baro ki dei ban in Tang yu ne Maudang penim ka berte Uken rat Jehovah Buram yusim jongi Buram yusim jongi Tang yu ne Sim ha podo nut jong ni ngin the lut la jing im baro haki ta jong ngin pray ngin im ngin shu mi not tang na bar jong uni
teng jong uto yaro Pute jing ai ba Baro ki dei ban i Ang yu dehi Maunok ben em ka berte Bukan raji ba Murong yu sim jongi Murong yu sim jongi Ajik ben bom laong ha Bagan iya u Hamurong ba jong umin yaro lang Bati aga Bat ken hun beneng ha Burong ba in yaro yu jisu Burong in haruha Kaker teng jong uto yaro Bute jing ai ba Baro ki dei ban in Tan yu dehi Maunong penit ka berte Oken raji ba Murong yu sim jongi Murong yu sim jongi Tong ni po ka jing duai. Ngai ngo ye me try sweet ha kre ka por na ma ka jing don rengkat ka choma bat ngi. Ngai ngo ye ka ne ka Christmas a try. Bingi yo ban ma ye ka jing ker khu ki choma. Ngai ngo ye me try mar me la penem e ye ngi ke bala chat bat ka bala ram. Nre me la se pat ye ngi a try. Bingi long try chi ki jing ker khu a try. Ngai ngo ye me try chi sweet ye ka ne ka por. Begini ban lum kini kijing ai na petap penan kam na tak kam ka joma ngi tuaya tribe men kerku yaki men penkentang kikti ki joma kerku kikti ke belatan bentah kene ka plajing ai ngo try ji sit menang tag kijing kerku halaka sngi ki dra bekinang la pan ai shu kam joma kerku kene kijing ai bekan lek yang petapan penan kam na tak kam ka joma Try to sing lapan kentang ya kene ka kikti ki joma. Kuingi kene ka por baro a try to sing. But showing me even why kene jing slok ka jongi. But why ki ji pa ka jong play pa de Chris try slop and semko. Ai kene lai kin long kat lambat ngi. Long kat baro kan mau ka tem ko joma. Menta bat halak daro. Amen.